Kajing ai bat kajing et ba kajong Blei U Khrist shapi hagani ka step. Ya jingpuson na ktien kajong Blei. Nginya pule na ka shiti shikinong kolosai kalnong ka balai khot ka khatsan. Ka ktien ka ong kumne. But to I baga jingsuk U Khrist kan synshar ki dohnud jong pi. Shaka bala khot ru ya pi ha kawei kamet. But to long pi kiba sngewnguh. Kani ka ktien ka pengen mau yangi baga don ka jingsuk U Khrist. But kani ka jingsuk ka jong U Khrist kalong ka jingsuk ka ba compare na ka perthai. Ka jingsuk ka ba U Khrist u ai hangi kam dei ka jingsuk jong ka perthai. Ka ba pensyong nong rem ha ka jing don jong ka spa. Haka jing don jong ka jing khot jing khia bat kum ta teter. Regani ka jingsuk U Khrist kalong ka ba compare. Namar war ha pedeng ka eryong ka ba fi kendo ha ka jing em. Pila ban yo thia ken jai. U Petrus ha ba udon ha yeng bendi ben ban u yo thia. Wat hadien ya ka bala ai ya ka hukum bala shai ka sngi on krai kli yu. Bali u yo thia. Kadau galong bau don ka jingsuk ka jong Khrist. Men bau Jisu bat kisenran ki don apdeng jong ka duriau. Abagalawan gani ka eryong ka bakrau. U Jisu u yo thia lengai. Kata ka de ka jingsuk ka ba shisha. Ka ba ka perthai ka namla ban yo pediang. Hang ni ka ktien ka jong Blei ka ong tu ai ba ka jingsuk U Khrist. Kan synshar tang bangin pediang ya ka jingsuk ka jong Khrist. Tu ai ba ka jingsuk U Khrist kan synshar ya ka jingem ka jongi. Pada ba ka jingsuk ka jong Khrist ka synshar ka jingem ka jongi. Ila ken ban sngewnguh ya ka man ka jong Blei. Kumnong sngewnguh ya ka man ka jong Blei. Namar habangi don shabar na ka man ka jong Blei. Kata ka jingsuk U Khrist ka jano ha ka jingem ka jongi. Haka dohnud ka jongi. Tadena baga daw baga jingsuk U Khrist ka synshar. Kalong ka basuk ban sngewnguh. Hangno bangi day bangan bat syai bangi day ban led. Kalong kum ka signal ya ka ban kadolan tiingi ya ka man ka bajanai ka jong Blei. Bat ka ktien ka jong Blei ka ong haba ka ne ka jingsuk ka jong U Khrist ka synshar. Haka jingem ka jongi. Nganget scam. Ila ru ban sei iki so jong ban sem. Namar ka jingsuk ka penlong ingi ki ba jai jai. Ka penlong ingi ki ba jamnod. Ki bom ling a, ki bom knyum. Habang isuk ilait na kita baro. Ki priyo jong ka perthai haba ki wat ka jingsuk kimshem. Pada ba kimshem ki hap sya ka jingsuk ba jong ni ka perthai. Bat hang taru kimshem hadu bakin da jot no sendan ha ka jingem. Namadan shibun ka lenti ka ba syukor ya ka khamat jong ubriu. Ka ba yalam ki sya ka jingjot henry kimtip ya kata. Henry ha ka ni ka sngi ka ba menta. I aingo U Blei. Baga ktien ka jong Blei kla hikaya ngi. Bat ka peni hangi. Baga don ka jingsuk U Khrist ka balaban synshar ka dohnud ka jongi. Ngimdan kam ban wat syawai pat. Ngimdan kam ban pediang. Yaus em ka jingsuk u balong U Jisu. Pat nagani ka jingsuk ka bagi yo pediang no try. Ngila ken ban long ki atiar jong U Blei haki jaga baper. Namala khot yangi kawei kamet. Ken mau bangi long kamet ka jong Khrist. Habangi long kamet ka jong Khrist. Ka jingkot jingkhia jong kamet. Kadai ka jingsuk ka jong Khrist. Kamet bakin jaman sem. Banang ta syusyo ka ktien ka jong Blei ka ong tolong pi kiba sngewnguh. Balingiran kamban aingo. Namar ka jingsuk ka ba U Khrist u ai. Kalong ka ba kodor. Bat ya ka ba U Khrist u lada ban sir ya ka. Kador ka ba rem he. Halor ka ding pena. Te to Blei ka jingsuk un long rengkat bat pi. Bat tu pediang ru ikini ka jingsuk. But wat nom klet. U Blei u ie japi. Kumba pilong. Amen.